Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. MLA jong Trinamool Congress uba HM Shangpliang menta kasngi ulong baka Kaiphod jong Justice By Rupang kabadai ka jingto oket hakabayadai bat ka Jingshah Pynīap uba Cheristafel thank you Secretary Bariam jong kaseng HNLC Bakane ka Kaiphod baro kalong ka Biang Hynrei nakalyang joka Sorkar kamsyam lapat le Eiei bat kimpat syam la pensitom yaki breu ki baladon keti hakaban Pynīap bat siat ya pia uba che thank you Haka jing keren bat kilat pathai kubor uba HM Shangpliang ulong banakalyang jong unom syong thait bandawa ya ka Sorkar baki debet ban pensitom ki pulit ki badai kinong Pynīap uba che namar katkum ka Kaiphod baong bakade ka jing bakla jong ki pulit namar ki pulit kilalait bandrong haka ying uba che Ristavril thank you haka por live German step bat bakadang dom bat klempen me ladru ulong ru baki pulit kila keno baki arngut ki kun shenrang jong uba che kidei ki leno Hynrei uba hima ula penrem baki ne kimde kita ki leno Hynrei kidei ki kun ban sumar bat bandon langan kat bat ukpa di medasi haka dobotaan jong ka Meghalaya Legislative Assembly nakaliang ke Sorkar kila ya table ya ka report inquiry report jong Justice T. By Rupang, one-man commission of inquiry on the Maulai incident. The report kadon hak dijungi menta katkum kajing pet yakane report mencubatai fi kendiat ba yakane ka commission kala examine kumbas saungut ki witness na ka state government ngriungut ki witness bala wanra nakayin kasem jong iba Cheristafel thank you but armut kidei ki witness jong ka commission kani commission kala syong arpusien but kala let ban jungo haka santarik jong 9 February arajar ko ar ya kaying basa iba Cheristafel thank you but kumjo kala let ban page de ya kajaka ya kadong but kumjo bakan tip de bah kanu kedur kani ka operation baro kilai conduct nda nilai ya chmat nakani report ngi shem da ka jing ai ka statement jong ki witness ki ba katuk ni ki shem ba ka commission ka shem ba ka RBG jong ketu kami kaba khalai tarik pani khatsau hapane khalai khatsau ke tarik jong bana August 2020 agapor RBG mustep kaladon ka surveillance kamot ke jingli suara bantokit hatu uni orang ba te kilai pelong ya ke jingelang hapane ki police department but kila form artillery ki team ka tactical team 1 tactical team 2 katkum ga jing etho jong ka statement ba ai ka ne ka commission uwe na pedeng u witness u balet rungkat bat kane ka operation uong ba ka team jong ki kala poi ka por RBG sanfusan minute haka ying jong uba Cheristafel thank you uang de artat ba hak tu kami ka shuslap malumala haka por baki operate but nda kila poi ha ka plau ying jong uba Cheristafel kila persyang panya khot ya ka keteng jong i ban perta bat ban pentip ba ki kwa ban tip hatu mano ban pli ke jingkham Hynrei kawasusi kelom ba kini ki pulit balek ban kondak e kare
Nalor ki suloi ba ki pistol ba ki kira kum ki AK-47 ba ki 9mm pistol ba ki lech yen jo iba Chesterfield thank you kim shimra yakino ino ki ba ki khot ki night vision device kamiet kalong ka badum kayeng jo iba Chesterfield shum thang lai te hakum ka tu ka por kini ki pulit kilalet ban conduct ya ka operation ha ka jingdum siam da don kano ka night vision device te borobor ha ba kilet ban conduct ya ka rate man miet ki pulit ki jura ya kum kita ki light ki ba kilong kum ki torchlight Hynrei kilong ki night vision device ki ba siam da thang ya ka light kila ban yu i ha ka jingdum ha ka report jo u ong ba ki pulit kila pla ha khmat jo u ba shum don kum kata katiar hang ni hashlo bat ki ong ba kum kita kitiar don tang Sugar Hills te ki ong artat ba kata ka yeng jong iba Chesterfield ka de kum ba lai mala but ha kata kamit kalong kamit ka badum bat ka paslap ndai kamde ka paslap jur kim shum pundan kam kano ka kenja tiar ban pensawalan ban khot kumaki khot ka megaphone lan ya ka loudspeaker ban perta ban kursiutia ya ki bri ki badan hakani ka yin Hynrei haka Jingshah haka meeting baki ki pelong ki pulit shwa baki late ka operation ki laya discuss nadong hadong Hynrei kimshum discuss kumno ban react lada don mano na pedeng ki bri basa ka yeng lada ki atak iki kata kemut om sumdan kano jing perkhat ila shu om ba yaki khilet kemi u wan rayu kata kalong ke instruction kat kum ba batha na ki pulit ki bahalor ya ki ni ki bri ki balet ya operation om dai tang kata aba khilet ya kano no operation ki police kila de ban penbiang lupa ya ki ambulance la de ban penbiang lupa ya ki wei ki tiar kitar haba kila ika operation ndai hatu kamit kat kum ka jing I report jong u justice by fe ki ong ba wat ka ambulance ru kam sumdang lupa ki subah ba ki don ki briu ki bawan na shabar ki basa lang bat ba Chesterfield ti namar kata upulit ulapun kre ha kata kedur ba uperkhat bayo kidon kileno ki basa lang bat uba Chesterfield kata ke penpau ya ke jingtlot jong ka intelligence jong pulit bah ka to ke ying kade ke ying sa jong ka family jong uba Chesterfield kata kamut upulit shum le bah ban tokit ban wat ya ke intelligence information ba mano basa ha ka tu ye ko ngangit ba kilawat ya ka kubor kilawat benya ba ha kano ka kamera usa ha kano ka yeng ba ha kano ka kamera uthia ya ka ta ki kilatip namar ba marsen light ya ka giet na ka plau ju ba Chesterfield arngot kilakiu mar shaka direct shaka kamera ka ba uthia ndai lada baki ki ong baki dangdon saki wei gibreu na bar ki bawan bale se kila ban thia dem ha ka yeng jo ba Chesterfield kata ka information kalong le se ka ba bakla na marba iba Chesterfield ha ka to kumie idon rekat bat ki khon sindang armut bat ilok takamut ki don tangki family members it becomes crystal clear that the deceased was all along staying at his house along with his family members who are undoubtedly civilians.
kata kalong ka report jong justice kapan syai ha ka report ba ha ka ni gayeng idei tang mo i ba Chesterfield ba ka family jong i ba kisa. It is nobody's case that the family members of the deceased are involved in underground activities. Kapan syai de ba ki bahin bahasem jo i ba Chesterfield kim don benta Eiei ha ki kam leno. Kani ka report ka ong de sumdan kano ka discussion halor ka intelligence information ko mga ongay fi mane ba sumdan kano ka intelligence information halor ka jingdon jong ki brio ha ka yeng jong iba Chesterfield ka report katkum ka jing shem jong u justice by fe u ong kumni. In my opinion, kani report jong in my opinion, having entered what could potentially be a lion's den in darkness without proper planning and without taking adequate precaution, the police had taken purely avoidable and unnecessary risk, endangering, not intended to kill him in the first place. Te dakambut haba pirung hakataka yin kabadum kamut hisurung rumah bat pimsumtip hakano kadur bat hakano kal position ba uta ubriu udan ubade basa akta kayin kata kalong ka observation jong justice kawai ka ba nga siyam ba uong une o justice uong ba the deceased was never apprehended alive and it was a futile exercise. Kata hamut ka direction ka baong badai ban late ban syukem yu wan ra Hynrei kini ki ban late ban conduct ki cooperation kim sum boat kat kum ka direction ka baki ki on lor Hynrei kila le kumno kila siat yap ya ungi ubrio kata kalong ka report ka ong de ba jin daki pulit ki ap sa ar kenta kata ka di lai beje uong ba jen da ki pulet ki ap stang ar kenta ba hado banda syai malumala bat hadin kata ban kerkut ya ka yeng jong ba Chesterfield ban cordon off the house of the deceased kata ka di statement ni kamut ban kerkut ya ka yeng jong ba Chesterfield nangta saperta ya ba ude ban mi no sabar ban wan surrender ki pulit lada wan bade ban ai da ka tear gas kenapa ki bahing mahasem jong baro ki ban mi sabar Hynrei ki pulit kim sum le kumta kata ka de ka report jong justice by fe uong kumno uong ka finding jong kalong ba haba ki pulit ki carry out ya kani ka operation ban kem ya ba Chesterfield na yeng jong haka khalai tarik jong banai August 2004 haka por live regiment step kalong culpable kalong ke ka kam ka baki ki lale klem da perkhat but bakila thombor Pynīap ya ba Chesterfield but kani haka Jingshah jo justice by fair long ba kalala ban kial lada ki nang bande ka kam kata kamut kade ka kam ka bom perkhat bah ka bo klem plan bah ka kam bah kanu kadur bangin kem yu bat da ka jing pendon kam ya ka bor jongki kata kamut da ki sulai kila Pynīap ya ubrio bat lada kim shum le kum ta kamut ubrio undang im kata kalong ka observation jong justice but ai da ka recommendation ka page ka khaddu kalong kumju hi Hynrei ka report ka bangingi syam
ba nakaliang Sorkar hadu mentamene kim shum patshim action Eiei ya ki brio ki badon kti banle kat yakum kani kakam kumunong mi khmat nga kwa ban I ba justice should prevail. Justice should be done. Ya ke Eiei ka ba lajia ngadawa naka Sorkar ba de ban punshitom ya ki brio ki badon kti hakum kani kakam. Kumbang I hakani ka report kadon ka kolom boong action taken han. Boong action taken ka report ka ong gumno ka ong ba explanation call will be issued. Kata kamut will be issued kamut ang patsim action. Tinga kwa baka Sorkar kadeban pensyaya kamal upay ba kaya ga jingmut kaya jing tumu jang Sorkar. Nalor kani ka report bala ada table matasi on the floor of the house. Nakwa baka Sorkar baka deban bishar hok bakan seimadan ya kibri badon kti hakani ka kam bat deban ai ka punishment ka bayah kat kum ka kam. Angasyam ba kani ka operation baro ka ba banjia kat kani ka Jingshah ka basusi hado ba endaklat no iba cheers the fil thank you kalong ka kam ka bom khoi nakaliang na subajur yaki Eiei ki badon hakani ka kam hakaktin pareng nalaban ong baka don ka criminal conspiracy in the whole operation. Kadaw kalong kumangal ay fi mane ba kay kadaw baki pulit kimla ban ap hadu banda syai banda rung hayeng bat banda khot pertai u sakemi u sara kata kawe kapenungko kabaar kalong balai kim shumra kita ki night vision device bandup yo itu ue ubawan ue ubayat ki keno ki pulit badon ubrio ubawan bamut ban atak iki kumnukin itu lara kim don ke night vision device kata kalong gajing parep de nalor kata ngam dan issue nomor ba hangat te ngaso ba ka report ka biang u justice by fai ulale ya ko de ban le bat ulasyam ba kala don ka excessive use of force nakaliang ki pulit de namar kata kadaw bangilado ya uni orang ba cheers